Umenteri Ketua Kepulih jong Sorkar Meghalaya ba Lakmen Rumbui minta kasngi uleh thuak ba Sorkar jela kan pelat nyok swatang arbana ya ketulop jong kinai kai Meghalaya SSA. Aba kreni kelat patai kubor hamin sekretariat uba Rumbui uloong badon kamban wengi kejing jong kinong kai nadu tenrai bat kini kadon kam ya kejing terilang jong ke Sorkar kinong kai bat kumjuru ki managing committee. Kalau orang kerja kendo, hapedeng ki delegation jangka SSA, but mga hakaji lang jong state project director jangka SSA. Bangi laya batai ya ki ki constraint, but ki daw, but ki step ki ba ka sarkar kashim, but kan shim. Ban is ya kane ka jing do kajing slam jong katulap kajing yathir kalong bajrong tangi nak lang sarkar nak lang jonga ngala penpau bangadon kajing kremen kawashkem ba ngin sayo hakiniki tayo ki banwan ya ka second installment but nalor kata ngala yakren but honorable chief minister nakabenta ba kat bala bangin laban pelai ya katulop kaba deban ayun nakasit comment te nakalyang ka sarkar ngila ong ba ngin persyang kat bala ngala ayek assurance ba at least arbanay naka sarkar kan yele ban pelai namar bangis kau tu bahkan ne kam de ka one time solution ngidan kam ya ka permanent solution but ka permanent solution ngimla ban kalong ka ba Henry ki nong hikai ru ki de stakeholder ka sarkar ru ka de stakeholder ki managing committee ki de stakeholder ngide ban bu ban perkhat ka we ka jingmot ka ka bangin la ban le ya ka bahatam khnang bakine ki jinge kinummi na ka we ka por sha ka we ka por kata ka jing ong jong phi ba ki don ki nong hikai ki ba ai pateng ki bam julek hikai ka don and ultimately ondangi kli ngong ai ka report ai ka jing tho khnang ba ka sarkar kan shim yak action don ba ai ya kan ne ka ju ka jing ong jong phi hapo assembly ro ladon baban ra ya kan ne ring ai ni kloi ban shim ka action yano but ngam roll out bakidon ki no hikai ka baki ka nam no hikai ki school kam ju play kita ndre karul jong managing committee karul jong gasnong kim ai ya ka report sha ka DSCO dan DMC as the case may be dan join DMC den ta kadaw kalong ka ba ya ka sarkar ban ak hakata ka hearsay lada ka don ka proof